Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka NPP Shillong City, rengkat ka junior trailang berke NPP 16 East Shillong Constituency Block Committee. Haka singsat jan, kelami isya kamat pansam di kimalbam, syaki palat lai sepat li kilong yeng jong kasinong malki. Kini ke junior rap kalong komisi benta berkenir lang ya kakti junior rap hakum kini kapor, baki babon kilong yeng kibeduk kibakedo, kilamat iki jing jing jenjar. Namar ka jing penterikam ka jing kangdam, balapan benar ke sorkar, namar ka jing le bantelah kam ya ka klam kuvet ka kendai. Ya kini ke jing rap nak kaliang ka NPP Shillong City. Hapak ka jing lam jong baan thani nongbri, bat ba manroy khatpuri. Lasa ma phalau jong ying skol sangkasi hadong klish nong wa kadat hamalki. Hakani ka singi syaban sami kini ke jing rap, lapan long ya ke jing lang ka balingkat. Ya ka balas dang shwa ka jing duai, ba ublay un sumar sukher, bat aina ka jing kat jing kia khnang ba an yok biang ya ke jing long jing man, kum haki por ki balalej. Jing rap ki bala sam, takaseng hakani ka singi kilong udai, shini pan, piat mulu nutrela bat kiwi-kiwi. Tanaman mas, wan pemakan. Ba kala le iki nambah kala banyarap iki nong snong jong snong malki. Kede iki bangi kinong snong hamalki bun nangihi tiba kamai mestep bam damit. But hakani epidemic kabala long menta kene ka lockdown kebadan kala kade iki kabala penjenjar sisa iki brio hak ka jingyo jingkot juki. Kene ka jingle kumbaha juki. Bat jeng kiwe kibal laai hapo kasino maki ngai kublei nga to ublei nang kurku kudo ipi se kiba ai ya kani se kinong song jo kasino maki khram bakhi nang yakio kanang kinang ya nang le bha na mata kinong song jo kasino kublei subun tang katahi na kaliang kasino udon dong Or kalong ka. Isang jenjar, isang jengar, ang kumun kiliang. Namtakan ka am COVID-19. Kata kung kaseng NPP nakakustuhan si jong ka markira ang kara iwan hangi ba impelong kali ke jingalang ka barit tingi bata ka ju ko por bangin ai jingarap kato katne kadangila ai nakasnong jong kamalki jong snong kabalingkong nangta ngai kulay kerpang iba andani nongbri benta kilong yeng hakani kasnong malki bedol kam sisa ya kajingerap ni ai kulay kerpang ya ka seng khasi malki kabla ayeng ya kani kajaka haka bangila banbu ya kitiar mentala jan siteo banlum banlang ya kitiar ban bit penbiang ya kani kam haka bangila ban sama kani kasngi haka baningkong ngasngo wan pha ka jing solem sabaro kilong yeng kibala du no ila ki jong kiba ich bathon na kani ka klam covid khat khanda idon ka jing sngo na ka benta kiba bun ki yeng kibala ngat ha kani ka jing wat kibala ta ya ki sibun om tang haka kamai kaji rewat haka perkhat ka perdan rukum jo idon ka jing solem na ka benta kiba bun kinong belas ngi idon ke jing solem na ka entah ki babon ki nong trei ki yeng entah ki yeng sem ki beladu wan kamai kaji ha ka bokum gani ka por idon ke jing snong na ka entah ka jing du jong ki kena skul ya ka puli ka puti bat ngimla wan klat ru wan aingu yo blai na ka entah ki doktor na ka entah ki nurse na ka entah ki nong yerap ki be trei sitam na ka entah ka jing bit jing biang jongi iwei pa iwei ki nong song snong jong kani ka jela ba ye jongi kum ka jing persang hai sin jam banikong na kaliang jong ka National People Party jong kani kam 16 East Shillong Constituency rengkat
kajing trai rengkat bat ka NPP Shillong City hakaba ngasim ngalong kumway ni kinong ilam apa ke parti ngilai perkat ba longkat bolong ngin persang ban kene lai jong ikti kat balae hakilong yang kibanang kam sisa ke jingrap ngai kublai namar kata ya kasnong malki ki rang ba dong kinong irap kinong kersan lang jongi ki balai trai sitam ban kumno mengin la ban penurlong ya kani ke jing smu ke jongi kublai sibun nak benta jong pi iwai pa iwai ha bakum kani kapor fikloi banyaya rengkat ban ngi nak benta kani ke kam bat kawai ke bangidon ban terwa si kinong song kalong tu pediang ini jing ai berit jongi kum ke jing smu ie je pi kum ke jing smu jan ye pi batu ublai un kerku ya ki yeng ki sam jong pi un ai pi ya ke jing kot jing kia hakaliang kamet bat tham tam hakaliang kamen siam kawai bat ke benta ka bangidon ban sngau hakani kapor ban persau ni kapor kanlong bat ngila ban le ikani ka kam da ka jing trelang bat bun kila ban le ikani ka kam da ka jing ket klik namar kata masgo ban kerpat ya ki beri ki badon kalat kalenti ban yarap ban snokti ban le ai nak benta kitu ki badon kam ai ki jing rap sobha le hala ka jong ka benta ka ba pila ban le ma phi ki trayen ki badon kalat nak benta ki baduk masuk ki bejenjar ki bamla syu ban le kamai gaji lar fi don kamen siam to sngau san ailam ki tu ki dong yeng ki ba song wai hi jopi maap ya ka bai wai lani penduna dor ya ka bai wai kat kum ka jingla ka joki kani ka de ka jing kerpat jongi kum ju segi skul ki badan hang snong ki nah ki wai ki jakaru ban kerpat ya ki managing committee da ka jing smurit ban kerpat ki kum ba ki kimi ki pa ki ju train rengkat bat phi ka skul haki kom ba fer ban kentie ka skul lag bi dan kam ban penmi fon ki pelong ka fiat ki kimi ki pa ki sim bentar bat ka skul ban kentie skul la fi don kam donation ki kimi ki pa ki senyang na ka bentar ka jingbit jingbiang skul kani ka por ka ba ki kimi ki pa kin kam ya ka jingmap lem jong phi ki skul ki badan hakeleng ki jaka tetang da kini ki kentien